Shabar nakaslem jong unongsan Hima. Uba Himalaya Shangplyang ubaderu unong aibut katanat puliputhi jong ka sarkar jela menda katayo ula IT da ka work ada ka basau point san pholak tingka banchna ke Jaka Leit bar bathamai ha Skul Dangar Dombah border upper primary school ka bahap Hamau Sanram block East Khasi Hills district. Uba Shangplyang ulet ho bautang shui ia kana ka khobor ba ki Khynnah Skul ki hap ban Leit bar shaki klau ki betap marmar ula pensengau shu menteri rangba Conrad ke sangma bat ulamang hadu South Point San Pholak tingka banchna Jaka Leit bar. Ya kani ka work order uba Shangplyang ula IT shu president bathamai jong ka managing committee ubadir urang ba shnong ka shnong dangar uba hams imle ka bakat South Point San Pholak tingka ya ka ba ula penyo lingba ka chief minister special development fund banchna ka Jaka Leit bar na ka banta ki Khynnah Skul bat kum juru e kinong hikai. Halor ka kendrum kendram bat ka jingsha penankam bakla ya ka midday meal jong ki Khynnah kani ka skul uba Shangplyang ula penpa ba ka sarkar kan ommap hendai kan penshitom kan kum kaan. Kumban shukdo bagi Khynnah Skul jong ka Dangar Dombah border upper primary school daki postnam kim juyo satya ya ka jasni ne ka midday meal katba ya ka Pisa ka balakot kumba shipholak duna ladat bansei da secretary berim jong ka managing committee jong ka skul. Halor kani ka jingja uba Himalaya Shangplyang ubaderu MLA berim ka Mau Sanram bat ubaderu unong aibut jong ka tanat puliputhi ulapan pau ba udiaw ka mensiam hadian ka jingi hakilat pathai kubor. Halor ka jingsha penyat bakla da manuri manu hakbede ba ka jasni jong ki Khynnah Skul. Baula on peni ka application hang no khadon. Hang ta ngala peni ka application pat kumto marmar ula sanction saulak steng banchna ya kani ka toilet mata. Kani kalong ka sanction letter kabangan IT ay president jong managing committee kabaong banchna ya ka toilet construction of toilets at Dangar Dombah border area upper primary school at Dangar village takade saulak sanpoja si kani ang IT no banta ay president Tiha banga ay kani ka sanction mata kasi committee kan trebha kan 3 minute ya kani ka kam banchna live banta ay ka toilet kaway mata shinrang kaway mata kentay bat kaway de ya mata kinohikai school amar isong thu ba wat kinohikai lo kidon kam dai jong I Jaka ng Leit Shabar nakwa bat on tang kaway abangi iladon is secretary bathamai mata bat ngangay ba anda ila shimti is secretary balong ru I headmistress in pen Biang ya kani ka school in Bu Ahmad jongi ya ki jingduna ki jingdon kam jong ka school lemba ka memorandum ngasmutu hidan palat lai okay laikwa tinga so ngasoba nakalian ka school kidang de bakin pun kre de ya ki jingduna ki jingdon kam jong ki ngidon kam ya ka fencing ka ban khmat do ya namar balai ba ki blang ki masi ki la ban room ki la bat kin eu ki pun jakhliak jabo I ka baranda ya ki classroom jong ki ngaso thu pa phi dam.com de ban pun kre ya ka secondary ru pun kre ka secondary kani ka managing committee menda ka de banlong ka committee ka ba im bat ka de banlong ka committee ka ba trikam bat pau shu namar kani ka border jungi beroi kadon kam ya kum kani ka school ka balong quality school namar balai bon kini ne ki Khynnah ki khol jungi ki ba pul ki badar hagin ki shnong ki long ki baduk te abang on kumta ni don kam bangin provide but I lat iki bakin yo ya kata ke jingnang jinsta amkwa iki ni ki khol jungi bakin Leit banwa Jaka Chamau Sanram namkwa iki bakin Leit Chasor Shillong Leit no iki to ki khol ki baruspa ki badon ba em te kata ya ka jong de bon balang ki dei ki khol ki baduk te namar kata Jaka Chamau Sanram
nang kwa iki bikin Leit Shasor Shillong Leit no iki tu ki khon ki baru spa ki don ba em te kata ya ka jong ndei bon balang ki dei ki khon ki badu te nomor kata kada haba POE mentarus nem ka result juga matric kalau ka bah hadu ta tinggi dei ndang dei ban pun sulu shu ya ki kena bakin wan Skul bat phedang dei ro ban pun kiu ya kani ke Skul Jaka secondary level kena bah hadu kelas 10 ki kena kinya yo bakin pulih hak ni ke Skul bat nang tak ter ni sepe hakis na ki ban te nak liang jongan aso ban kit bok kit yang yuki ya ke Skul yakin penya juga Skul bat kamdam ya kini kiseng balang ki balong ki ba pitngor ya kani ka thanjuni ya ka bhakamya don ki junduna ki nong ni khat dese kimla bakin poi lane kimla bakin kener ka ti jongki andre abangi don ha ka sorkar aga jing penia jo Conrad sangma ka kloi ban ai ya kanu kanu ka jing yaram ka ba upai ba usong dang ka te na markata na sngo ba ngindum do mesiem ngin kermen ba ki sngi ki banwan nang yo shu ya jing mentoy kat ngine don bangine yarap fi so ba shim ya kalat ya kabu ba pinwan bo ile singin numla ngin ong mangila pular lu ndre abang isotu ba ka result jo ni ka Skul ka ba ka ngi sotu ba ka jing tresi dom jo kinahi kai ka don ha ni ka Skul ba ki kena Skul ki wan ba ki pas ba antah ka sorkaro kan ploy man ai ya kakti kamon kakti kada kita ini kentin na ai ya kencing khule ya pi barok ba kani ke Skul kan dan kiu seprang ba pi kino hikairo ini klisi tom pa piro kung o president Jaka managing committee kerpa ba pin monitor ham kha review kha ya ki kam ki jam ba kani ke Skul katre khanang ba kani ke Skul kan dan kiwira ni dak dak jeng su komen ke bakrau ba ro sikat tu ki senam mo along de ki pheu senam bang nak sai bank ti ka along ka jing du jeng kermen ini ti akan dikengi ngan semua bakal dikengi ke bakrau tam mo ngai ngo yu boleh kata ma ulah pli ka la kelenti ban pensiau isa mo HM sang pliang ba in sap ya ke jing jong kan ke Skul ti bai la yo sngu ya ke jing jong ke Skul ila kloi ban wan pek la jong ka khamat bai la kloi ro ban ai ke sanction ka order la ka bentar ka di ka toilet ti ka jing kren ka jong i ni snu thu ba ka di ka jing sedang bi ong balada ma kan di ka toilet ka long ka badon kam hadu ka tan bai ong so sin dang ta jong ni kino hikai ba ki kena Skul namar ba ngin chue le chaklau kum balai in ke media ke fang media ti ngi ila kren us phang ba sai ka building mo ila bani rap ti ini ki ai ro kha i kermen ba ki nya chakmat ti ni ai kule si woni i sar HM sang kliang